khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingweng noh ka NPP na ka jingkyrshan ïa ka BJP ha Manipur, lehse kam don jingktah ïa ka seng BJP ha katei ka jylla, namar ba ka BJP ka la bun paid lypa. Lah ban kdew ba kane kan long tang ka jingai jingsneng ïa u Myntri Rangbah katei ka jylla, ba um lah ban teh lakam ïa ka jingïaumsnam kaba la mih hapoh katei ka jylla, hynrei kan ym ktah pat ïa ka seng BJP. Hapoh ka jylla Manipur, ka BJP ka don haduh 32 ngut ki MLA hapoh ïing dorbar thaw aiñ, katba ka NPP ka don hynñiew ngut. Kata ka mut ba khlem ki hynñiew ngut ki nongthaw aiñ jong ka NPP, ka BJP ka lah ban bteng ban synshar da ka jingkyrshan jong ki paralok ba dang sah jong ka, ba kynthup ïa ka Janata Dal United, kaba bat hynriew tylli ki seat, bad san ngut ki MLA jong ka seng Naga People's Front. Kum ban shu pynkynmaw, ka NPP hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma kum u President uba dei ruh u Myntri Rangbah ka jylla, ha ka sngi U Blei ka 17 tarik Naiwieng ka la phah da ka jingthoh sha u President ka BJP, u JP Nadda, halor ka jingbym sngewhun jong ki ïa ka rukom pynïaid jong ka sorkar hapoh ka jingïalam u Biren Singh, kaba ym lah ban teh lakam ïa ki kynrum kynram ba mih ha katei ka jylla, kaba la jia naduh u bnai Jymmang jong u snem 2023 haduh mynta. Ka seng ka la kynthoh ïa ka sorkar Manipur halor ka jingïakynad jaitbynriew kaba la jia ha kane ka jylla, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki spah ngut bad ka jingkynriah jaka jong ki hajar ngut.